Balai ngide bantip cepang une umensim beman ubalakot kundalini. Kadau kalong namar ba une umensim beman ulayo banrung hakikat do kane kibalang badru namar baka yoga kala sapriang keleng badbun kibala priang yaga kum ka jingkilan met nagabanta ka koit kekia hanre penban kalong ka jinglenyam ka ba ailat yau mensim beman ban yorung hapo u lene kabriu tungin pej u ei une mensim kundalini u kundalini ude mensim beman balakhodru mensim psen labatai baha u butlum jong ubriu kidon hanyau teli ki chakra lene kita ki benta ki bakabor jong ubriu ke shong onda une mensim kundalini u yolat ban rung ha ubriu u kelany bat u kiu kum upsen lengba u butlum bat kumta u penkitia yak takabor baladon lepa ha gawai pakawai ke benta jong u butlum une mensim psen u kiu naten rai jong u butlum shadu ke jabeng ban penkitia yak mensim jong u ne kabriu kumno une mensim kundalini uyo banrung ha ubriu une mensim psen uyo banrung ha ubriu lengba ka yoga balakot ka kundalini yoga rengkat ka jing pentheli ya ka jing muci perkat bar ki jingpa ki baper badru la ban yob tiang ya une mensim tang da ka bachakta ha ki nong hikai lene kita ki guru onda une mensim kabor psen ulayo banrung hakibriu upenki ne u aibor ya kita kibriu barkane kabor kapan bau ya lade kumne harum के मन मैया कुंभन दास ब्रज कुंवरी मिलन कुंभन दास ब्रज कुंवरी
tertawa untuk diri, untuk orang lain, tertawa untuk keluarga, masyarakat, dunia, dan negara. Makanya apapun yang kita cari di dunia ini, kita menjadi orang pintar, menjadi orang kaya. Take it! Show hands quick. Show hands, I said quick. Take the Nordic! Marakate pial vacanti mante remo. Ka jingpen ki lene jingpen kala jong une umun sembaman ya u ne kabriu kala ban ne katuk ane minit badru kala ban ne daki bonteli kisngi bat kumta kawan ra ka jingklomar ha ka jimuch berkat ha ka jinglong jingman ka jingno mensem badru ka jing chabat ksui dongin pe ayu ka bible ka don ban ong chapang ki mensem bamman hanrei u mensem u ang shai baha ki ya ki bakadu don ki ban hapno na ka jingai da ka ba pencha skor haki mensem basyukor bat ha ka jing hikai ki ksui da ka jing le arsap ki briu ki bakran lamler bala thang ya ka jing iti blem jongki kumunar sau ki ba adong ban syongkurim bat ki ba hukum ban kendiano na ki jingbang ya ki ba ublei ulat hauken Haka kitab ki kam ki apostol lenong ke bakan riu dekot ke bakan riu kan nyo bat khat pra nyo i don ka wei ka kan thei ke ba chong sui ka ba but jan man la kesngi ya upol badu silas bat ke plaru kumne kine ki priu ki long ki shakri jong ublei u ba khle tamme ki ba pen bana hapi ya kalenti ka jing penim wat la ki jing pla jong ka ki long ki ba shisha upol gula paiden ondaula snyonya yakane kebriu namar ba utip ba udon mensem beman haka bat kumta ula hukum ya uta mensem beman ban mino naka haka kerteng uji sukris bat kumta hi uta mensem beman ula mino ha kini kisngi ki bementaru ki mensem beman ne ki mensem bersyukur ki don namar ketangi de ban long ki bahusiar ban tenju ya ki aka hachwa ban pediang yaki kamtam le hakane ke juk ke bamta ba ki banget ki yabe ban yomat ya ki dak ki bakhala bat ki kam ki ba phalla kum ke jingyo ipao jingyo sneu na oblei bat ki wei de ngide ban husiar namar ubamman ru ula ban le shibun ki kam phalla ar thesaloni lenong ka ba ar de khot khandai ban chipho uta ken uba ka jingwan jong u ka long kat ba kum ka jingtre jong soitan da ka bor berkidak khla berki jing phla balam ler baro bada ka jing chukor ka jing pun hok baro iwe yonis lenong basau de khot banangkong go have it wat nge ye ki mensem baro hanre to pinten jo yit ya kita ki mensem laki long ne em na oblei na baci pun ki nong itu lepa balam ler ki lalin mi no syak perthei wat ya kini ki jing hikai ki ba hakane ka channel ru phidei ban tanju yet ya ki laki de ne em ki bakat kum na ka ketenu blai ka bible tungin long ko balong ki nong birya hakikam kalau nong ka bakat nyo ki ba yit bnya halakasni ya ki aka baro ki bala hikai daga ketenu blai